Khublei biang ïa phi sa shisien hapoh kane ka YouTube channel jong ngi. Te mynta ngi wanrah sha phi ïa ki jingpyntip. Ka NEIGRIHMS Shillong ka la khot application na ka bynta kawei ka post staff nurse ha ka contract basis hapoh ka National Clinical Registry for COVID-19 Disease hapoh ka jingïalam da ka ICMR New Delhi ha NEIGRIHMS Mawdiangdiang Shillong. Ka last date application kan long ha ka 15 tarik bnai 9 2020. Post name staff nurse, ka post ka long kawei, duration ka long tang shi snem, upper age limit ka long haduh 30 snem ka rta, ka jingsiew ka long 31,500 fix. Ki kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka diploma in nursing or midwifery GNM or BSc nursing na ki institute kiba la ithuh hapoh India. Donkam ïa ka working experience ha ka data collection bad computer skills. Ki candidate kiba lah ban apply bad kiba interest ki dei ban phah kawei ka CV ha ka Word file, PDF files ha kane ka email covidneigrihms@gmail.com. Te ki candidates kiba shah select kin shah khot na ka bynta ka online interview ka ban sa pynlong ha ka 18 tarik u bnai 9 2020. Ka post ba ar. Ka Indian Institute of Management Shillong ka la khot applications na ka bynta ka post Resident Medical Officer non-teaching. Ka last date ban submit ïa ka application ka long ha ka 30 tarik September 2020. Post name Resident Medical Officer. Ka post ka long ha ka contract na ka bynta ka 2 snem kaba lah ban extend lada donkam. Ka rta kan long 45 snem haduh ka tarik ba la pynmih ïa ka advertisement. Ka relaxation kan long 5 snem na ka bynta ki SC ST bad na ka bynta kiwei pat kan long 3 snem. Ka jingsiew kan long ha ka level 10 plus non-practicing allowance. Ka kyrdan pule ka long phi dei ban pyndep ïa ka MBBS or MD na ki university ba la ithuh. Ka experience ka long minimum 5 snem. Tang na ka bynta ki candidates kiba interest ki dei ban apply online lyngba ka recruitment portal ha ka institute website. Ki candidate kiba select ki dei ban phah ïa kine ki documents kiba donkam. Ka application fee ka long 400 tyngka na ka bynta ki general candidates, 200 tyngka na ka bynta ki SC ST bad OBC candidates, bad ïa ki kynthei bad ïa ki disabilities person lah ban pyllait na ka application fee. Te ïa mynta ngi wanrah sha phi tang kine donhi. Te sngewbha ban kyrshan ïa ngi da kaba phi like, share bad subscribe ïa kane ka channel jong ngi, khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ki jingpyntip man la ka por sha phi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video.